Ïa kane ka jingïalang la pynlong ïa ka hapoh ka Dorbar Hall Mawngap Lumparing ha kaba la wan ban sakhi lang da ki khun samla, u rangbah shnong lem bad u lyngdoh ka Hima Mawphlang. Une u rangïalehkai ba dang shen u la shah jied ruh ban pdiang ïa ka khusnam Best Midfielder bad ruh ïa ka Fans Player of the Year Award bad ka khusnam Player of the Best Award. Kiba bun ki nongkren ha kane ka janmiet ki la ai ka jingïaroh ïa ka mynsiem lynlade bad ka mynsiem ïakhun jong u Eugene tad haduh ba un da lap ban wanrah ïa ka burom ïa ka shnong, ka jylla bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Na ka liang jong u President jong ka Synjuk u la kyntu ïa ki samla kiba wan ban sakhi lang ïa kane ka janmiet ba kin bud ïa ka dienjat jong une u samla ba la leh ha kane ka shnong bad u kyntu lem ïa u Eugene ba un ïarap ha kaban ai ïa kata ka buit bad ka bor ïa ki khun samla jong ka Mawngap. Haba bynrap lang u Bah Moses Sohlang ba dei u rangbah shnong ka Mawngap Mawkharshiing u la ong ba kiei kiei kiba u Eugene u la lah bad un kot ha ka jingim ka dei namar ba u la pyndonkam hok ïa kata ka sap kaba U Blei u la ai ha u. Hadien kane la ïoh pat ïa ka jingkren na u lyngdoh jong ka Hima Mawphlang, u K. Lyngdoh, u la pynpaw ïa ka mynsiem kaba sngewsarong ban shem bad ïohi ba u samla Eugene ba un ïoh ban mih madan na ka India ha ki lai tylli ki jingïakhun ïaknieh rung ka India sha ka FIFA World Cup kaban long ha u snem 2018 ha Russia. Hadien kane na ka liang ka Synjuk ka la pynkup ïa u Eugene da ka ryndia bad ruh ban aiti ïa ki shisong u syntiew lem bad ïa ka syrnod sah kynmaw, kaba long ka janmiet ban sah kynmaw pateng la pakit ïa ka shnong Mawngap kaba mynta ka sei ïa uwei na ki khlur ïalehkai ba kynsai tam ha ka ri. Na ka liang u samla Eugene haba kren ha kane ka janmiet pynkup burom u la ai khublei ïa la ka kmie bad kumjuh ruh sha baroh ki paidbah kiba don ïa ka jingïadei kaba ïajan bad jngai bha ka jong u namar ka jingkyrshan bad ka jingduwai kaba ki ju ïaid buh kyrpang na ka bynta ka jong u. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot na i kmie jong u Eugene, i Kong Switzerland Lyngdoh, iba la ïathuh khana lyngkot ïa ka jingim jong u Eugene naduh ba u dang rit bad haduh ban da poi sha katei ka kyrdan ban mihkhmat syndon ïa la ka ri. Ïa kaba ngi kum ki khun samla ngim dei ban pynlehnohei shuh ïa ki sap ki phong ïa kiba U Blei u la ai kyrpang ba ngin ym pynlehnohei ïa ki ha ka jingim. Ngan ïa u Eugene ruh ha kane ka por ngi la ïoh ban pyndon burom ïa u, ban pynkup ïa kane ka nam ka burom kaba kyrpang. Namar ba u la wanrah ym tang ïa kane ka shnong ka jong ngi hangne ha Mawngap, ym tang ïa ka Hima Mawphlang, hynrei nga ngeit ba ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te kaei kaba u leit kumne hapoh Pune, u leit pule. Hapoh kane ka MAE hapoh Maharashtra, te hapoh Pune. Namar dei nangto. Te u la ïaleh, haduh poi tu tha, ïa tu la ïaleh football pat. Tu Blei pat namar ba u don ka sah ta nangto, u leit hangta football ïa tu. Na Pune hi u ïoh ban leit sha England. Mo ïa na Pune hi. Nyngkong first time ba na Pune ïa te. Ïoh ban leit shapoh England. Te nangto kein, da la wan pat nangto ïa ba kai. Kpa kum la leh ïa shuh. Te u sa shim ti kane ka ar hima ki por, ar hima. Te naduh ba wan u ke. Ko ki jingchong. Kaei nga plan ne. Ba dei naduh u shim u kum kapten. Ba hangta hapoh Polo, kumba nga leit ban duwai. Nga Trai nangta burom ka jong ngi. Nangta ka burom ka jong ngi. Bad ym ju don. Hangta ka, nga ong ba U Blei jong ngi uba khraw. U leh kaei. Haduh ba lai snem kynthih ka wan ka jingchong. Ba Eugene. Ka dei ka first time ka dei. Ta ba khun ai ka burom shu te. Ba dei nangto kumno U Blei pat. Ïa beit u kumno ban lah. U sei u na ka dang leit kumno. U don ka plan. Nangto u poi la jong ïa nangto. Nongkhun shu te. Kaba u eh ma mi ma hap te ki tong bai ïa nong. Ïa buh shu U Blei ba ïa. Shu leh ïa ki bro. Ïa buh shu ka. Hangne ïa Eugene. Nga ai khublei ïa u Eugene. Wanrah sha ka nam burom. Ïa ka ïing ka sem. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Kita kiba pynrit yn pynkhraw. Dei kita kiba pynkhraw yn pynrit. Held me down, but I can't go. Hey, get ready, 'cause I had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of a tiger, a fighter, dancing through the fire, 'cause I am a champion, and you're gonna hear me roar out. Nga shuwa, la long phi sngewbha, khlem ka jingkyrkhu U Blei, ngim lah ban poi shano. Shu buh beit ïa kiei ki jingeh, ki jingdonkam jong phi ha shong u, bad u nang ïalam lynti mo ïa phi sngewbha. Ngin ai ka jingthap kti kaba bha.